Shubor na Slem jong Nongthymmai Hima. Uba latip lang kharkongor ubadiw MDC ka Nongthymmai constituency sa Khasi Hills Autonomous District Council ula Khlad Kyndit no aga janmit jong ka khat artarik unailor arajar arpusaw Hadien ka Jingpang ka balaban bat ka balane lakum bakat tu ka ni benai AA uba latip lang ula Khlad no hapadeng ka Jingsha Sumar Civil Hospital Shillong kumban syukdo hangni uba latip lang ula shat jet kumu MDC hadu sausin kinthi kata nadu baula jab ningkong haus nem arajar saw haus nem arajar khandai arajar khat saw bat haus nem arajar khat khandai haus nem arajar khat khandai uba latip lang ulayo ban batru shipor yaga shuki CEM klem dayo thau yaga executive committee uba latip lang ula batru yaga shuki executive member bat pe yaga tanat trade nalor kiwei pat kitanat trekam bapher Kajingdo kinsan yo ba latip lang kharkongor ubadei MDC bala rimba kalong ka kajingdo ka bakraw yi kipat ba ka bri uhunyaw trep khamtam yi kipat ba ka Nongthymmai constituency baro ka wei namar ba ulong ubreo ubas ngoret batru unong mi khmat ubala trei ha ka ba ula yo ya ka jing na kibabon balang